Unoyalam ka Hill Farmers Union HFU ba Commander Shangpliang ula ut sha UCEM KHADC ba Shemborlang Renja ya ka jingay beteng ki mahajan ban khate ot kilo yagi marap ba kinongrap ki wande hakiyo ki hat kamtam hayaudo shlong hadu menta kinong siu nong pet bat ki pat ba kimpat sngo tho shai ya kata ka jing ong ot kilo ne khate kilo ya ki berni ne ki kriya Niki polo baki nongrap ki tap ki jhur bat ki marap jangki haba ki wan kid hayau hahan ki mahajan ki thau ya kita ki berni niki kriya ki polo baki tap jhur katno ki khia bat ki sakhate na ka jing thau ya ki jhur uba commander ula ong ka jinga kran bat UCEM kam shem lapan hun ya ki nongrap namar kaladon penban ka jinga kawang kti hapadeng ka sorkar bat ka KHADC da ka bak kedau kti ka wei ya ka wei pan ka jingwan jungi kum ka union ka Hill Farmer Union bani kendu ya UCEM kidon buntli ki mat dan rei kawai ka ba kham hakmat du kadai kadai ka jing syaot kilo ju ki marep atrai wat nakling jung phi kinong tho khobor la ya thaj bania ya sngo gaju skaju namar bunsin ngilawan na la kalong haka isi ka barim na ani isi ba menta kadang sin baningkong dan rei ha ke isi ke barim la bunsin namar balai ke jing 4 kilo yaki marep kadang teng hadu menta ti kawai ke ba ha kawai ke benta ngisngo ba kalong ka ba don bok hi ba nakleng jong governor ula ai jing menjur ya ka ai ban khang ya ke jing 4 kilo yaki marep dan rei menta nakleng jong ke council kalapan krek ya kita ki an ki kendon kumno ban penteri kam halor kata ka an kaladon ka an dan rei kimpadon pada kita ki rule kita ki kendon kumno ban pensitom ya tau 4 kilo kumno ban bu iki breu mono ban bisyare kata halor kita ki kendon ban khang ya ka jing 4 kilo te menta nakleng jung ka council UCEM ulaya tho ingi ba yakini ki rules ya kita ki kendon lada pha sya ka government na ka benta ban yo e jing menjur na ulat te menta kini ki kendon an ki don ha ka DCA department district council affair te ngila ong ya UCEM ba un penstet ikne kam te dagliang jung uru ong ba un saya keren bat ka sorkar ba kan penstet no ban pha syo governor na ka benta ban yo e jing menjur sakawai pada ngi ong kumne ba hoi to kita ki an kila bandang simpor ban yo e jing menjur dengi ong yo UCEM at least lak nuk nok di bandang pha no iki pulit ki jong pi kum ki enforcement berkini kitai ban ong yaitu kinong kahi ba kimdai ban 4 kilo de nagleng ju ya kata uklem ong ban ai ke jubab ke basyai de hendrei ong ngin saya perkhat ya kata de kabakam kongsan hi bunsin hingi saj ong ya kinong kahiro ban mai 4 kilo ase namar ba kador tu ya bu kanya kador katno hendrei ba pin 4 kilo kalong ka jingdu nong yang kinong rap ani thu ipi mentale lei usnem ka jingdu nong kalong syaba palat dang shen ngadang wan sekti thain nong kliu habang la khen jing khen ya ka jing yo ba ka jing penlut kum ka nuksa habang la khen ya uni muli na ka 1000 kilo ban yo ngamur padong naka 1000 kilo ke ba ki nongrap ki penlut kalapoi hado 10,000 ai te ka jing thiet pada jong kinong khayi namar ba utat kapoi tang haki lai hajar saujar mu ka jing du nong kapoi daki san hajan riwajar de lada halor kata kadon sekani jing 4 kilo kalanang jenjar susu ya kinong rap te kata hi kedai ka main te ngilaban ong ba kani jing ya kendu kalong ngilaban ong ba nyim sngohun ya kani jing ya kendu mentaka singi namar balai ba kam simdon keno ka jing kular ban pendu jing 4 kilo kawai UCEM prensai uang ba hap ap ita ki rule na ka DCA bat habangi kerpat banang bu no iki pulit ru yong ya ketangis nang perkat tinggal ban ong ba kani jing kendu ngim sngohun ngidon bai tang ka jing kerpat ba sangi no ka jing 4 kilo bat ka district council lada long ka bala pha no ya kita ki pulit bakin nang check wat lada kata ka an kampat don ya kabedi bat ki ki an kum ban ra shu iki yo haki shinong ki thau bakan biang nang taban penbiang yaki kum kayo kahat ke di banlong ke bakhoi la de bandon kuwi ngilabu kita tia kata UCEM buang ba ka council kadon pedeng gajing duna pisa tan ri wala kataru kin saya perkhat ke ai bekede banle nak mentaka bahab ha jong kinong rep bat kham taman punya ita ki yo ki ha
Baik, menta wat ya usok mungkin ru ba song itu plastik iba kuat ha mjudon jing puat wai ru ki ot. Te kala bandon WR cubukum sok sau, la bandon uba ngemong namar hak bela tap kum tu la bandon uba pait no bet gemtai. Te hendrai ba pin ot pada sipo no ka sispa kata kala long kalong bean kan hangi. Kalong ka jing du nong, temudur using lele using umju pait kan umju long ban da tap ru kamne kum tu. Te uturu ki ot be sipo. Te menta lada ka dei hakapor ba rem dor lele using kum si lada rem datar ngim kwa hiru ba pin ot kilo dan rei subu menta kum haka sispa kilo dor don bagi yot sispa tingka. Te lada ki ot sipo kilo kemut si hajar ni la du no. Te kum kita ki ai te. Kadai be kejing ban ban hi. Te ngamtip mano ban snguthu ye kejing e kinong rap. Te ngi kwa kadai ke kubor ka basai la kalong ka district council, la kalong ka state government, wat yale politics, pen debate ya ka hok ka jing dawa jong ni kinong rep. Ngim kwa ba ka district council kan blame ya ka government, at ngim kwa ba ka government kan blame ya ka district council na ka benta jong kinong rep. Kwa ba ngim kwa ya kata ban ong ban ya kawang kti mapi na ka benta jong ni. Le ba ya ka bang ngi kwa la da long la da mla le ai te ngin le bum no. Dan rai ngi ngila syania ngila jid ikinong mikmat ngila jid iki MLA ngila jid MDC ngi khmi nanti bakin pej nak menta jungi kinong rep ru hoi pila ban pej nam ta kiwe ru dan rai kastiat jungi ki babun hi kidai kinong rep dela da pitrai bha nam ta kinong rep katno katnong ka jing kerko nam ta ka jela ka jungi namar bala da pia krani ka jing roi jing par katno ru da unong rep udang serdap unang hiar pinom ngimla hiru ban kiu ngimla ban ong bala kiu namar pila ban kiu kontraktor pila ban kiu kinong hikai pila ban kiu ki nong tre sarkar pila ban kiu kiwe la da kinong rap kinang hiar habdu prabu persen kemut ka setiat jungi kan hap te ngikwa baka sarkar jela baka district council kinya trelang bat ngiru ngin ai kijing trelang ban penurlong ya kini kijing e kijungi kum kinong rap ban penbaik no kijing e kingi kum kinong rap te kata yo le se kwa ban tular hangtu ya le se ukwa ban study bha ke ek badi ban le tingi ngi shania u ba unsa le se unsa lum ye ka jingelang ban stu bha ban ngi nget ba unsa pha ye ki pulit enforcement ban bu haki yau ban pej ba kan nom don ka jing wat kilo bat kam dei ka ba bai ai ban pha ye ki pulit enforcement ala ne wat ye ki ya wat ala ne wat ye ki breu jong ka ne ka weight and measure na po ka state government bakin pha yau bakin bu kam dei ka ba bai ai te ni kwa banag liang juga sarkar kan pha na linga discourse kan pha nang ba kan nom don ka jing le ben ki no rap namar pi di bersuk thu bha nak liang ki pai ba rong kwa bakin suk thu namar ba kumno ki le se pi ong ba beli unong rep u ai ot kilo te ki ong don ki no ki ba ong ba u ngias thu jing mut ba usha ban ot hi mudur la wan ra na shnong hayo kumnon le pen pai biang chate la long kumba pi la long blackmail te blackmail yo nong rep ban ong ba ada pi iot dengan tiet ada pi iot kenom tiet namar lek pen pai ben kumno wan ra kenang ujur ayo ben yo tiet khao ben yo tiet kim lu ben yo tang yo tiet iwe kopi kulom nam tai ki kun te kata kai te kam dei re ba ong bon rep iot kilo nrei ka bom ban se kai te ngi kwa ba ya kane ka kam ndei ken ben le ben yo nong rep ngatrai kitu ki ba kamai ro na kane ka jing ot kilo ngam trai ba kin long bha long niat haka kamai gaji ke jong kiro di bentuk bahaya kata tidak lamar kan jing dawa jong pisia ketika ba islam ba tu pi ba kan isi mentakan la train penolong kan ke jong dawa jong pisia ni khmi lenti ba hoi kumbang ong kinang pha ita kulit kata ke jing kerpat jing ni khmi lenti hadin bakla approve la menjur ya kini ki rules tengej scam ba on la ban pentrikam namar kini ki rules kin sabatai ken kumno ban kem yo no ot kilo kumno ban set kumno ban fine lane kinu ki bentang ngej scam bala dep kala dep batai syai ha gitu ki rules ba anle kumno ye ki ba kum kita ki breu ki ba wat kilo wi yang rudang ong bu phan na ba muan kan jot kilo dei wi phan ba nei nong rem ngai jala 4 kilo ke kata kata pi ka long ka jing ngiru ngim sung thu ye kata balai namar ba ye ki tu ki phan ba wan na shabar kum ong mapi kim ye wat kilo tinggi lalek ye kendu itu ki dekharo chisen hayo bunsin jing shangi lalek ni ong balai me wat kilo Tege ki jubab yang dekat khar ki ong ye to niam he kabamut kadai ka rukom ke jongki hana ban 8 kilo mdon an kata ye to niam he kon se niam he batai bhaiya balai phia 8 kilo
ki khasiru ki ot hi ki dekhar ro ki ot hi ka adlong ke jing e ke bang isu tu bang kene kejing 4 kilo lah selam bak ma rei kejing keduk jupi nak kuar sekor pia kenduk pi ai rekat kijing mut nak kumno ban lai kene 4 kilo na takadau bro shikata ngi shuwan bek ban ong ba to penduk no kejing 4 kilo rei nadu arjar khat prater ni lakwa bakan dadon no da ka an ten na takadau ka district council ha ka isi ba menshwa kala pen krek kene ka an na ka mentaban khang persya kejing 4 kilo bat kumbang ngal ong ipi kila da pa shaka state government la pa governor la dep approve ladon ka an menta teh ndrei halor kita ka an pade ki di bandon sa kita ki rules ke te yakini ki rules menta ka file ka don ba ka DCA nge scam ba ka DCA kan pa no ulat ai ka approval kenang ba la no ban pentrikam ya kene ka an kecipor kene ka an pentrikam ta ka daw ngim tip ke ngi kmi lanti ba ka state government ba ka district council kini trelang nang bakin yo pa no show governor ban ai ka jingmenjur kumbangal ong ipi ngim kwa bakan don ke jingele politics Henry dai ban pa no marmar ya kene ka an kenang ba kan long no ka an ba kin sinran kan gitu kinong 4 kilo ro nomor la don ka an de men hakane haki snem bala da piru pikin mau ngila kiam yu wi kharo ba 4 kilo yu biskot adu 4 kilo labun tu le lamar la don ki ton te ke jing 4 kilo klapoi da ki praspa knes 4 kilo Henry dang ngila kem ngila bu ro ha kmat us imlim habu bishar mlale er wong ngene tem don an te usu pelaj no be te ka bom don ka an te mentang scam ba la don kene ka an te le se la ban consider ki kum ki nong tu ru ke le se ngimtip ya kata te la sen bala don ka an pade kala ya kat kum kata ka an